don ba bye bye mengan late yap no Henry kini ki bru ki balait jingkawai habapi one Bible convention habapi late mass piong imate bye bye mengan late yap no kum kini ginong galilia kila late kinia jingkinia ha ka temple kimpoy perkat bakin yap hangdo ko himen ko para kane kalongka kabau Jisu kadau hangi Jisu angkum no kum kini ki beri bayap kalamboy perkat kalaban jia yang ngiru ha kano kapor baru Jisu la benrap da ka baong halor kane ka jingjiao Jisu ong kum ne hangi yem nga ong happy balada pimkela ka bamut pibaro piniap kumju piha banshim ki yakin dia yakane ka baki Jisu ong omde Petrus ula ong yakane omde Thomas ula ong yakane omde u Jacob ula ong yakane omde u Philip ula ong yakane omde Yanis ula ong yakane omde Judas Kariat ula ong yakane Henry mano bala ong yakane mano bala ong u Jisu ula ong yakane ka kendin yaroyaw try yaroyaw try u Jisu ula ong yakane ka kendin badu ong yem ladapim kala kabamut piru pinyap kumju kabamut u Jisu ngam taray u Jisu keren kai namar kasin ayu hangne hakamat ke jingji ayu Jisu ong kumne hakamat ke jingiap jong kato kanungut kibri u Jisu ong ngam taray u Jisu keren kai nepis ngo kumno u Jisu la keren kai ne u Jisu keren ban penting ya apostol kasin ka jingjia hakamatu Jisu kalong jingiap jong kato kanungut kibriu laisa don bun kibriu kibaken mau ya kata ka jingjia ke sosi te hakamat kane ke jingjia u Jisu wong lada pem kerla kabamut piru piap kumju kabamut kamde ka kamkai very very serious word so thuniam kane kamde ka tin kai kamba ngi te ngi kalain banong bon ki ketin kai ketin kam shong nongrim eye Henry kane ke ketin ka bau Jisu ong ka shong nongrim ba ya royo trai haleluya te kai ka bau Jisu ong nga ong happy lada pim kala ka bamot piru piap kumju so tenad ban yes ngo kumne piru piap kumju pisong tenad ban yes ngo kumne na Jisu la daw Jisu peitia pi ula peitia no kumne Jisu la peitia ki apostol saudom jungu Petrus Jacob Yanis Filipos Judas Kariat lada pem kala kabamod piru piniap kumne kila kendek minta uji suang yano yang nganing kong ya piru kumju kabamut ngi karan sepang ka kubor babha ngi ong ka gospel kalong ka kubor babha yangi kai ke kubur baba ka bau Jisu wanra hangi kaktin baningkong ka bau Jisu la keren ha ka Bible kalong tekela ka bamur kahima ubele kalajan kaya ubele kalade kane kalong ka kaya jong ubele kane kalong ka por jong ubele kela ka bamur Banyamad ya ka por jong ubale Banyamad ya ka ya jong ubale Banyamad ya ka jingi jong ubale ngidon kamban kela ka bamud kelam da kela ka bamud om don mano bala banyamad ya ka jingi ubale
Kelam kala kabamut om don mano balawan yo madia kabor jengobele. Kelam da kala kabamut om don mano balawan itu ya ubele ha ka jingim ka jongki. Ko himmen ko para kadba ngidang pen kare nagabinda kaneka ayom kabakerpang ngi ong san bus ngi ne sau bus ngi jong ka jimpen kare balingi don kam ya kaneka ayom ban light na ka jingiap balingi don kam ya kaneka ayom len ban light na ka jingiap ya roya utrai ya roya utrai haleluya haleluya ko himmen ko para ladang ipet ya ka CCC jingi kai niam jangga balang Catholic jingi kai niam jangga balang Catholic Catechism of the Catholic Church jingi kai niam jangga balang Catholic katsanspa R Dondru Sauspa R Dondru Shihajar Pra Shihajar Kat Pra Kini baro ki kadau yangi kawe kapang kalong syapang ka pop tenrai pop jung Adam bat ka im nangda ya ka jingiap ha ka pop bad nangda ladang ipet ha ka Sitti jongu Paulus bakuit sya Rome Sitti jongu Paulus bakuit sya Rome kabasan kadar katkendai kakren ya kaneka pang jongka CCC kalau ngayu jingikai niam jongka balang Catholic namarha kane ka kitab CCC jingikai niam jangga balang Catholic ngi yo lut baroki jingikai batenrai jangga balang jingikai tenrai jangu Jisu balalum lang na baroki jingikai jangi patimen jangga balang bad kane kalong ka jingikai ka yarap yangi ban sautu shushu ya ka Bible ha ka jingim jongi ya roya utrai haleluya pan ha kane ka jingikai kae ka ba ujisu kren hangi lemba u Paulus bakudu las ngautu ya kane syapang ka pop tenrai ka balahyar syangi lempa kipatim menjongi Adam bat ka im bat kata ka pop balahyar syangi kalong ka pop balapeniap yangi hoy kakane ka CCC ka ong CCC kamda me CCC Sheikh Hajar katsans pa ka ong daka jingshisha ublay ulataw ya uburyu haka jinglong bamiap Henry na marka pop uburyu ulastang baniap habang ilale pop ngilastang baniap ublay umshim ko baniap nakataka daw ublay ulabu ya u Adam bat kahim haka per Eden badula ong ru maham tingeru pimde ban bam nau tauso ladapi lepop pinsayap ladapim treben bam pin im kalamyap contohnya Henry Kibri kila jidayu ya ka pop nangta ya ka jingiap nakata daw hangne haga shiti jongu Paulus bakuisya Rome kabasan kadar ko ong namar kata kumba da uwi ubriyu ka pop kalarung ha ka perte lemba uwi ubriyu ka pop kalarung ha ka perte but da ka pop ka jingiap te kumno ka jingiap ka wansya ka ne ka perte lemba ka pop ka jingiap kawan siya kaperte. Kumda ka jingiap ru kalawan hap haki beri baro par namar baro kilalepop.
Minta manga ban mapi ngiyo I hakama jongi ayu kajingiap. Nama romdon iviru na pedang jongi balait naga pop. Ne don balait naga pop hang ne. Omdon iviru balait naga pop. Omde tangi kristan bangait. Henry Ward ya kibriu bam ngait hau krisru kim lait naga pop. Malaki beriu ki yo I hakamajong ki ya ka jingia pilaban yo ya ka jingia hakamajong pi pilaban yo iniam pilaban yo I ya ka jingia yes pila pideban yo I na marbale pilong nompo haba pilong nompo piyo I ayu hakamajong pi jingia kakatino balay ka kumta kajingya pro kalawan hap haki beriu baro par namar baro kilale pop mano balay pop tangi kristan kilong ki balay pop tang mangi ki katolik ngilay pop baro ki beriu kilay pop Kibriyu ki ba itu ya ubale bad ki bam itu ya ubale kibriyu ki ba id ya ubale bad kumjuru kibriyu ki bam id ya ubale kilepop te baru kibriyu kilepop lada baru kibriyu kilepop karsal ka jimmi jonga pop kalong kinya ni barong niya namarba ngilelepop ya roya utrai nanda kakti no ka ang shushu kane kade ka jinglong jonga bajompi namar bale pi im hakaye pi im renggat badno bad kapop man la ka kelip mat ngilepop man la ka kelip mat ngilepop namar kapop ngilong ke bayap katasin pi lepop piyap lada pisakud hakapop pilong kiberiu bayap ya roya utrai nangda katpra katkindai ka katpra katkindai ti kumba kajingle pala jong uwe uberiu kala yalam sya kajimpendre mi kiberiu baro kakamba hot uwe uberiu kayalam siya ka jingmap bat ka jingim ya ke beriyo baro minta hangni wad u Paulus pakuit wanra hangi artilli ki arngot ki beriyo uwe u beriyo ba yalam yangi siya ka pop na ka pop siya ka jingiap nangda ukren siya pang uwe pa to beriyo ubam shimla le pop Henry ubayam uwe pa to beriyo ubam shimla le pop namar ba shim le pop shim le yap we patu beriu ula le pop badu le yalam ya bar ki beriu syaka jingia ya roya utrai Adam badu Jisu bad kakamba hok we beriu kajingim ba kuy jong we beriu kajinglom ba kuy jong Jisu kajinglom bahog jung Yesus Kristus kayalam biang yang ina ka pop sya kajingim biang ujisu wan ban yalam yang ina ka pop sya kajingim ya roya utrai nagata kadaula ang sya kajingmap bad sya kajingim Adam sya ka pop bad sya ka benrap Syaka pop banangda syaka ongjam jingiap uji supat syaka jinglong kuy naka jinglong kuy syaka jingmap naka jingmap syaka ongjam jingim yaroy utrai sontu ni nakata ka daw nga kuaban hikay pi hakata ka dur te bale kane kaha
ayom land yangi satu niam ayom land kalong ke jingyale jongi balong ke bakoi ka ayom land kade balong ke jingyale jonga ba jampi banem koi omde ban sureke katto kadne ke jinglenium komne man le ke jinglenium kabangile kalong ban pinle koi diangi lada kane ka saupus ni kam shimla yarap yapi banle koi wadnum raka Easter satu niam Easter kam don jingmuchu lada pimle koi hakene ke saupus ni wadnum ap naga benta ka Easter satu ka Easter kalong naga benta ki brio balayai rengkat badu jisu hakine ki saupus ni ne sanpus saupus sansi ne sanpus ni lada pim shimla yamad shong haying hakas ngi paska wadnum wan shayimane shong haying namar pim shimla im rengkat badu jisu hak por jonga jing shashi tom jongu yaro yautrai hallelujah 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 kata ke jinglai jompi kanselong kumus niam baduk sau pitip sniang baduk sau daniam day sniang baduk sau pitip ne sniang bala tre baroshisni ukso pad ula mare halor ka jing tre shitom jong sniang haba peit utrai ula yoi yakiding ki jat jong no ula yoi ya ukso sniang pad la tre shitom bon sin ngilong kumne ngilong ukso baab ban mare halor ke jing trai shitom jong kiway yaro ya utrai hallelujah tehenre ko himen ko para ka ek bapide ben sawutu ha ka jingim ka jompi kalong kane bapide ban trai shitom habaro kane kayom land kalampalai kano kasngi bad hangda pin sayo mad ya ka bor ka itiar jongka ayom land kabawan hap halo jompiru nang da kakindai kumba da ka jingkongu jong wayu briyu buon kila man nong pop kumda da ka jingkongu jong wayu briyu buon man riuhok man nong pop man riuhok lembah ke jingkong ujung uwe uberiu bun ki beriu ki kalalong kumno ki kalalong riho lembah ke jimbam kong ujung uwe uberiu bun ki beriu ki man nompop minta pide ben rai pide pikwa bandon hakaliang ayu jong ubam kongo ne jong ubakongo jong ubam kongo ne jong uba kongo pikwa bandon hake liang jong no hake jingim jompi bidon hake liang jong no man ke kelima bidon hake liang jong ubam kongo ne bidon hake liang jong uba kongo barobor lada bidon hake liang jong uba kongo pitekana pinkalalong rihok lada pidon hake liang jong kubam kongo katekana pilong risniu pikwa balong risniu ne rihok pikwa balong risniu ne rihok ka ayom len ka kot kaverengi ban puson ya kane yaminda hatu ngalong rihok ne ngalong risniu hato ngadon hake liang jong ubakongo ne ngadon hake liang jong ubam kongo pidon hake liang jong no pidon hake liang jong no pidon hake liang jong ubakongo ko himen ko para nagadaga daw jisuong
ladapim kela kabamut piru pin sayap kumju. Yap kumju kabamut ayu yap kum kibam kongu. Yap kum kibam kongu. Lesi ngiru ngilong kiba shimmenda ha ki jingle niam baper. Lesi pidang mare ha kawe ka jingle niam da kawe pa. Lesi pi shimmenda lang bun ki jingkawai. Henry pideben keli alade. Hato pilong ki beriyo ba kongu. Hoy nga late pun ki program. Nga late mas. Nga late ha ki jingle niam kabakaraw. Henry hato ngalongu ba kongu. Yaro yautrai. Yaro yautrai. Hallelujah. Hallelujah. Kohimen ko para habang ipuson syapang kaneka jinglong jong ka jingkala kabamut ngilaban yo haka Bible ujisu keren kumno syapang ka jingkala kabamut ladang ipet haka gospel jong Lucas kabakatsan hinyo niyo kumne haba ujisu keren syapang ka jingkala kabamut syapang uwe ukon lamperot balajana kasem nap hakabayino yaki kindai po kindai ulaja syuja kumdo uladon hapadeng babun ngut kenre ulas nungya yaki babun ngut ulas nungya yaki babun ngut badula on nganjit yaka lendi kabatemay nga namar ngalang ya shingya banimlang bati kindai po kindai ngot don bon ki beriyo kibas ngongia don bon ki kun jong gabalangru kibas ngongia bonsin don ki kun jong iru kis ngongia bandon lang bat ki babun ngot dedem de bandon lang bat ki kindai po kindai ngot uang kumno ngam sotanad ban le shikaju ngam sotanad ban bam shikaju ngam sotanad ban kongu shikongu yauju unanga pelamberot ngan led wada kiwi pat kilamberot nanga pelamberot lese kamba shibun yanga ula mi kawe kasngi dang step perengai ula jam ya kakinro ula jam ya ka kinro badula mares ya ka lendi temai badula poi siya no ula poi jingai na ka kinhon ula ngat hapadeng ki risini lese ula ngop ha ka pop lese ula ngop ha ka tliu ka basiniu lese ula sakut reng hapadeng ki siya habawula jid banyad ya kalendi kabatimay kumgi kun samla jong kene ka juk jongi menda kumgi longgo pa jong kene ka juk kaba menda kiyong ngisngongya ban late mas ngisngongya ban late jingyaseng ngisngongya ban duway nganjit mga ya kalendi la jo yaro yaw try Yaro yautrai nangda ulam mare don bon ki kimen ki parajongi kileya kum gini ki kaman kasngi aman laki inga sem jongi don kum gini ki kon lamperot balaja dan yam de dan don nem ki kon lamperot ki laja kum ne ki jam ya ka kinro Kitau ya kelendi start. Kipai pinban siya kalau. Endala poy siya kalau kim nang shu wan pai. Kim nang shu ban wan pai. Lese don ki kon samla ki jam ya ka kinro namar kila yo iya ka plangkam jirngang kambang siya jingai. Lese kila yo iya ki umpoliu kabag kams ngawatan na hajingay hanakiong kambang kita
Don bon ki beriu ki wad ya kie baro ki ba kambang haka jingem jongki. Naga binda kom kini ki beriu baro ki ba wad ya kie kambang kam snawtanat da ka ba jam ya ka kinro ujiswa tolkela ka ba mod. Tolkela ka ba mod namar pedon kaju kasem. Kadai lemba ka jingyai ne jombi ha kaju kasem renga ba ki kindai ngod pensa yomad ya ka jingkumen habang yalong kawai habang ya buram markeliang habang ya syakri markeliang habang ya pendrit hakamadi wei pat hangdang in sa shem in sa lab ya ka jingkumen ka bapura ya royal try hallelujah sautu nekalam sautu minda kane kalonga juk jongi kun lamborot balaja ngiem ha ka juk Jonggi kun lamberot balajana kasem. Malaki kimiki pakin ong yaki story jonggi kun lamberot balajana kasem. Danam de. Nekum no. Dongi kun lamberot balajana kasem ngam sim kran yaki blang jombi so tu diam ngam kran siya panggis iar jombi ka kran siya pangukun jombi. Ngakaran siya pang uhimmen ukipara jombi. Ngakaran siya pang ulog jombi. Ngakaran siya pang kalog jombi. Ngakaran siya pang kikun siu jombi. Ngakaran siya pang marjan marpa jombi. Kilong kita kikun balaja nakasem. Ya roya utray? Ya roya utray? Hallelujah. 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 Ko himmen ko para u Jisu u God u veryangi syakane ke jingkomen. Nagataga daw kaba ngipuli kata ka binda jong ka gospel jong Lucas kaba hinyu ka kren kumno u Jisu ula ong nga ong happy yendon ka jingkemen ka bakam karaw habaneng yawun nompop ubakela ka bamut banya ki kindai po kindai ngod ki bamdon kamban kela ka bamut hangni u Jisu buha kama jongi vei pai vei ya ka jingkemen ka ba ap ya ki beriu bakoloi ban kela ka bamut ya ka jingkamen kabab ya ki beriu bakaloi ban kela kabamot ko himmen ko para lese hado minda ha ka jingim ka jompi pimdon jingkamen kindia turu hado minda ha ka jingim jompi pidang im ha ka jing sausi kalam sange hado minda ha ka jingim ka jompi pidang tre pedang bam, pedang duai, pedang le jingle, henre, hakita ki kambaro kabapile, pimdon jingkamen kindia turu, kaddu kadwai, kadba piti, shong haka jingdia jompi, da kamanap ya kapor bapi samtia, kadba nang jingaya kata ka jingkongu samtia, pistang banong baling along kumne, kadba pitia haka jingtia, baro shiteng sinya, kalam kongu samtia pilinga mensiam bat piong baling along kumne hangda ka kuborjong ka ketin ublekan sa ong happy kade na marba pimbat yomad ya ka borjong ka jingkala ka bamud hapo jompi kade na marba pimshimla kala ka bamud pidang mechanical kristan pilong mechanical kristan, pilong kristan basu blem, pilong kristan balena dong syadong,
kelem ke jingkala ka bamut pilong kristan ba lei jingya seng kelem kela ka bamut pilong kristan ba lei mas kelem kela ka bamut pilong kristan ba duai kelem kela ka bamut pilong kristan ba ruai kelem kela ka bamut pilong kristan ba plia ka bible kelem treben kela ka bamut kristan bam treben kela ka bamut kilong ki kristan bam don jinggemen Sonto, ya roya utrai, ya roya utrai, ya roya utrai, haleluya. Ko himen ko para buon ki Kristan, kam dame buon ki kon Catholic, kim don jinggamen hakadon ur kamen siam jongi. Buon ki Catholic, kiba late mass, kiba late plapop, kiba duai, kiba ruai, kiba syatkamen, kim don jinggamen satya hakadonur jangki. Pidon jinggamen, pikemen baro, kay kedaw, bangim don jinggamen. Kadau baling imdon jinggamen kadau ka bau jisuang namar kim bat kela ka bamod buon ki Kristan jongi buon ki Catholic jongi ki balait mas kim treben yesuk badulok kalau ka balait mas kalait yang hakamat jisu hakamat kaduan kadupat kawud persyaya ulok Kakino ya ulog, katarais niyo ya ulog, kadam bitar ya ulog, kam treben sabad ulog, buon gilog, kibawan mas, kilekum ne, kim don jingsuk satya, hakadon ur janggi, pinban, kikit ya ke jingkit kabakia, halor, kibayid batoin janggi. Ke jingdom, ke jimbitar, ke mensiam imkong, jimbishni, jingtarais niyo, kini kilong ki lamborot balaja, ki lamborot balaja ki syong hangne, ujisu humshimla ong ya ki lamborot balaja kila ki jingay, kabapi syong haki imaniru pilaban long ki lamborot balaja, sa tuniyam. Lada pilong kum kini ki lamborot bam don jingsu hapo jompi bam don ka mensiam ban penrit yalade bam don ka mensiam ban kongo sneng yaka sur jongu bele bam don ka mensiam ban panmap bam don ka mensiam ban kela ka bamod wat haba pisong hangni ru pilong ki jai lamborot ayu lamborot balaja ngamtip buon ki lamborot balaja syong hang nene embintakasngi ya roya utrai haleluya haleluya ko himmen ko para kane kalong ka jingkot jong jisu yang iway paiway mindakasngi kane kalong ka jingkot jong ka ayomlen Tokela kabamut wadnong taray siwa ka paska ngan late yang lain banga plapop nang dangal lekat bamon kata kalong ka jinglong jong ka ayom len buon ki brukis ngokum ne denom de siwa ka paska yang lain kata kas ngi ulindor utay umyo bamru namar jerong palat lain kivei pat kis ngi omdon bayeng namar tangka paska kini kilong ki kun lamborot balajah so dunia Henry ki kun balakongo barobor yau ble ki don barobor haga jingkemen nagapinta ka jingkalla ka bamut man ka kelimat ngide bandon ka mensiam ban kala ka bamut ladang ala bakala minta kas ngihi ngade bandon ka mensiam ban pai shautrai lezing ala kren dom badno minta kas ngihi ngaleit pan ma ban yak keduk Lesing as ngot
nga tarais niyo yano minda kasgi nga late yasuk hakamat ubale bad hakamat ki parabriyo hangda ngala kala kabamod henry nga don ka jing tarais niyo bad nga bushis nem ars nem nangda nga on apshua pilong kun lamborod balaja nadu kata kapor pila pinnan happo ka donu jambi daki jing snow daki jing dom daki jing tarais niyo pila kalalong ukun lamborot balaja tat hado ba pikla ka bamod ka jingkamen kansa jingay na pi so tu ne kalam so tu ka jingkamen kansa jingay na pi But nanda pimde bandong balemo nga late mass nga paterwa mass nga laduay novena nga laduay shabon ki record nga late retreat nga late convention balengam jukamen pai shala ka jongkamen siyam but clear la de hatong ala kala kabamut sisya so tu ne em So tu ni em, ya royau try. Hallelujah. Kabamut ko himen ko para bandu piyo jingkemen hake jingim jampi pide benle ayu kela kabamut pimde bandon kano kamen siam im kong hapo jampi pimde bandon kano kamen siam tarais niu hapo jampi Pimde bandon kano kadaka shinjanga pop hapo jambi hangda kabor jongu Jisu kan trekam hapo jambi bapindup long bakumen ya royau try hallelujah ko himmen ko para nangda balengi don kamban kela kabamod ya kadaw beningkong bandup yo jingkemen haka jingim jongi baar kalong Bandub lai luit na ka jing jar na ka jingim jongi. Bandub lai luit na ka jing jar ha ka jingim jongi. Ngidon kamban la kela kabamod. Jing jar babon jai. Don ki beriyo ha ka ne ka juk kabamenda. Ki syam jing jar palan kabayade bat ka jingait ka jongi. Don bon ki kon jongi kila yino jingait. Don buon ki inga sem jongi bas sham jinge ha lor ka jingya jingshanya iwe pat namar ka ne ka dao don ki inga sem bala pait bala pra hapadeng jongi ni don buon jai ki jinjar ni don buon jai ki jing sosi buon ki beriyo ki snow kia mensiam Kadaw kalong pimbat kela kabamud namar ngasay dia kendo kibryo bawan ong hanga nga pos ni Roma ngam juyotia ngasno jinjar palan habakile binia ngilap kini kilong gijait bryo bam julate mas bam julate plapop ba adnud hapo jongki Don buon ki bru haka jingim jongki ban map ban yasuk henry kim patre minda kilas tang ban kul markli ki pos ni Roma kim ju don jing sukshu kim ju yotia namar bale kim bat kela kabamud ya royau try Ladangi peit na ka kitab baar jongkis kaba katkindai ter hadu harpo ngipule syapang uwe usem Josia rengkat baki restart jonggeri jongu ulas tang banlap ya ka ketinu bele ya ka ketinu bele bala jash islam namar kata kamud haba kilaja ya ka ketinu bele kabamud kilaja ya ka hukum jongu bele kilaja ya ka sur jongu bele bad
kilas ngau si, kilas ngau jinjar. Minta kadba kidang ward haka kamera jonggi kilalap ia ka kitab bakuin ia ka jutang barim. But kila kemen badula papule ia ka kitab namar laslem kim juyosno ia ka sur jongoble u Josiah ula kusulai halaka donut pleng de namar ba ngila jingay na ubale ngisno jinjar katne bad kilale kumno ula stang ban papule ya kaktinu bale katkindai ngan pule don bun gi jimbatai hang ne henrengam pule shu ngapule tangkini laitili ki dekot namar ba kadonu jampi kala kala kabamut bad pela pendrit ria yalade hakama tutrai tangshu yasno yakaktin jonga Persya kaneka jaka baka traisnong jongga bakin sakalalong ka jingshir ke baka jingtim bat pila kan yala ki jain bat pila yam hakama jonga ngaru ngalayos ngo yapi utray ula wan banong na marba kini ki briyo baro kila tamsneng yanga kila jingay nanga kila long ki kun tamsneng kilong ki kun bam kongu henre na marba pela kala kabamut pela kadia ka jain but pela duai ngawan syapi minta ngayos ngoy ka jing duai jompi but ngan kerku yapi ngan pelai lu yapi na ka jing jinjar utrai uble uong hawu joa Josiah nama Josiah ula koloy ban kala kabamut ya roya utrai hallelujah hallelujah nang daw utrai ula ong hawu ha ka dakot ka ba arpo nakaneka daw ngan salum lang yapi badia ki patemen jompi badan salum yapi ha ka jingtep da ka jingsuk jingsai haba u Josiah u kloy ban kala ka bamut da ka ba yusngo ya ka kti nu bele utrayu bele ong wan lada baro ki beryuki im ha ka pap pi kloy ban kala ka bamut ngan sele kumno yapi ko Josiah ngan supply lu yapi na ka jing jar jompi ko himmen ko para bu na pedeng jongi ngi im ha ka jing jar namar ngim pat kala ka bamot ngim ju don jing kala ye ha ka jing im mensiam jongi bon sin ngilong ki bri blem ngim ju don jingi kindia tru yaw jisu Ngi lekat bamon, ngi imkat bamon, ngim don jingting malepap, bunsin ngim don jingting burom yau bele, namar kane ka daw kaktino bele ka ong ngisno jinjar. Wanam kerli yano, balekat kane ka jinjar ha ka jingim jonga, paisha ka mensiyam jombi, paisha ka jinglong jombi. Paisha ka jingim jompi lese utrayu kren hanga lemba kene ke jingjin jar jonga banga don kamban kela kabamut ya roya utrai wadnum leisha kinong kinia wadnum leishong hakamat kinong kinia ban keli bale ngadon kat kene ke jingjin jar wan shong hakamatu jisu kiliau jisu balik ko Jisu ngadon kamban le ayu ha ka jingim jonga sakaengan le ko Jisu bandub lai loy na ka ne ka jingjin jar badu Jisu un so pasiaw happy ha ka jingjar jar jong ka jingduai ko kun pimare sharum shaneng henrei pila buria au mau jingtud ha ka donu jombi katat hadu ba pinvengno kita pinumio jingsu ha ka jingim jombi ya roya utrai hallelujah so tu ni ko himmen ko para bun ki Kristen bun mangi ki Katolik ngis ngau jinjar om namar ba ki briu ki les niu yangi wadnum ngau kumne henrei namar ba ngimshim la kala ka bamon ngimshim la em kumbau Jisu betahangi ban em ngilayim kat bamon
nang dawat nam pai shau Jisu ban keli balekat kini ki jing jar ha ka jingim jonga pai shala ka jang ka mensiam keli shau Jisu saka engan le ha ka jingim jonga ya roya utrai haleluya ti kaktino bale ka ang kikemat jompi kinam yoi ya ka jing jar baro bangan sa pinhiar halor kene ka jaka ya ka kelip man u Josya u kala ka bamud utrai ula ong ya u pinam yoi shu ya ka jing jar bangan sa pinhiar halor kene ka jaka ya ka kelip man ngi koloi ban kala ka bamud utrai un sange ben penhiar ya ke jing jar halo jongi sautu ne kalam sautu pikwa ban light na ka jing jar lada pikwa ban light na ka jing jar tang kawe kalendi kela kabamod don kam nong kinia shu kela kabamod sange ban ngay beach kela kabamod sange ban maneya kiblay tao pinban kela kabamod tang kaneng idon kam ban light na ka jing jar ha ka jingim chongi nangda ladang ikoloy ban kela kabamod ya ki jimpin syutam jongo belekan sa jingay nangi kajimman doy balay nakabinda kibriyo bakoloy ban kala kabamut kalong ya ki jimpin syutam jongo belekan sa jingay ublay un sange ban pen syutam yangi ublay un sange ban bitar yangi ngitip ya kata ka jingjia haka kitab Jonah kibriyo kibayim haka pop kibriyo kibam kinmaw ya ublay habak yasno ya kasur jongo bale kila kala kabamod ublay wala ong ngan penjot ya kani kari hapo saupus ngi haba ublay wala yo i kinong ninave kila pediang ya kasur jongo bale bad kila kala kabamod ublay wong nganom penjot ya kanong din ninave pinban ngan kudup yaki pinban ngan kudup yaki yaki bakoloy ban kala kabamod ublay un lekum no un sange ban penchitam un sange ban pinjot pinban un kudup yagi pikwa ublay un kudup yapi ne pikwa ublay un pinjot yapi pikwa kumno pikwa ublay un kudup lada ublay un kudup yapi lada ublay un sange ban pinjot yapi kela kabamud ban pen kala ya ka jimur jongo bele ngidon kam ban kala kabamod kalindi basuk ban pen kala ya ka jingrai jongo bele kalong ngirai ban kala kabamod ya roya utrai haleluya ko himmen ko para kadon ka bor ka bapalat hamal ke mensiam bakoloy ban kala kabamod ngi vei pai vei badon hangne ngide bandon kata ka jinglong hapo jangi ban kala kabamod ngide ban rai minda kunne hado minda ha ka jingim janga ngalayim ha ka pop ngalayim ha ka jinglom batam sneng yame ngalayim ha ka jinglom bam kongo minda kasngi ngarai kadbanga penkare yalade nagabinda kene kayam len ngarai ban ino yaki pop kabangayim ngarai ban stang ngarai ban im yaka jingim kabakoid bangandop laban penkare ba nagabinda kene ka ayam kumba ublay hula ang nganom pasyo yaka jingjot ka jimpenchitam hangalor kinong nineve ya ka kelip mat nadu ka kelip mat baki yasngaw ya ka surjanga kila syang hakab kila pang ya ka berni kila syajingit ba kila duay namar kata nganom penchitam
Kaayom lent kalong ka porban siya jingit. Kaayom len kalong ka porban siya jingit. Kaayom len kalong ka porban sange ban na tido. Kaayom len kalong ka porban sange ban tido. Kaayom len kalong ka por bangin kiar na ka jings nga ubahajong ka perte. Kaayom len kalong ka por bangi perking yalade. Kaayom len kalong ka por bangi penrit yalade. Kaayom len kalong ka por bangi perking ya ka dojongi. Ya royau try. Ya royau try. Ya royau try. Nakapintabun ngod ki Katolik kasngi ban kindia bam kalong tang sngi toding danium de Henry sngi ban kindia bam do baro sau posan busngi jongga ayom lend kadnong ngod pisautu ya kane kadnong ngod napdeng jong ingis ngautu ya kane lese omdon mano baki kayapi nga hikayapi minta kasni ayom lend kalong ka porban sange tiddo batstang ban tid peleng tid jur kambun sange ban bamdo kinong nineve kila light na ka jimpen shitam jango bale haba kila pong yaka jain barni kishong how depe bad kisha jingit ban light luit na ka jimpen shitam jango bale ban kila ka bamod ngidon kamro ban penshitam ya ka dojongi ladang yai katba mon ya ka do nangdang yong koble kerku yangi uble yong peni ya ka dakashin jong ka jingkala ka bamod chua peni ya ka dakashin jong ka jingkala ka bamod chua haki porlen ngimju bamdo bun gibri kikli bale father pimju bamdo kumpapi de nongway satu niyam bun gibri kishait oh pimju bamdo hakas ngi todi ngamju bamdo kikli bale pimju bamdo ngi tengi bamdo ngaru ngalong Katolik piru pilong Katolik om don jing yaper satu niyam te bale pat pikli jingkli kumne namar uji sulahi kai tangka wega jingikai Ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Haleluya. Haleluya. Ko himmen ko para ngi bale ngi kiar na ka dong ngala batai ka we ka jimbatai bale ngim jude ban bam do hakas ngi toding ka don haka YouTube lada pikwa pin late peshua pin sayo jingi kai baro haka ba pin shong nongrin haka canon lo ngala batai bale ngim de ban bam do so duniyam lada pikwa pilaban late peit biang pin sawat pin sa to pin sawat bale ngim de ban bam do hakas ngi toding pin sayo ne pitai akata pin sayo namar bale ngi toding ngim ju bam do namar kade hakas ngi toding uji sulayap ula aiti ya ka do haka ban buram ya ka do jung uji su ngi kiar na ka ban bam do kane ka deka jimbatai barit henre dandon shushu kabang batai so duniyam de namar kata ban peni ya ka jingi jongi hau jisu ni on jisu namar bang ako ban shashitom lang ban me ngarai banam bam do hakane ka por jonga jing shashitom jame ngakwa ban yamad ya ka jinga e jonga ta ka jing shashitom halor jongaru bangando bio jingko haka jingim jonga ya royau trai ya royau trai so duniyam ko himmen ko para ki kristan malumala om don kam kane kade ka por jonga jingjit ngala om kane kade ka por jonga jingjit ujisu jid ya ki ba kam riu bale om de ujisu jid ya ki ba blem ujisu jid ya ki briu ba koloi ban siu da ka dor na ka benta ka jingait who are willing to pay a price for their belief lada manga ban mapi ngi koloi ban siu da ka dor barem naga benta ka jingait ya kumkene ki briu jisun jid
Omde ki beriu ki bayi malumala ki ngalong Kristen nga late mass neutrai kalabiang kum kini ki beriu pitaray unjid. Yem. O Jesu paid ya ki beriu badon ka donut ka bakam kuin. O Jesu paid ya ki beriu badon ka donut ka bakam kuloin. O Jesu paid ya ka donut ka bakam riubale. Omde ka donut ka ba malumala pis ngukum no. Pis ngukum no. Nagataga daw ko himmen ko parang alaong kane kalong ka jugjang ka jingji dubale. Kajingji duble kadang yai shait bad kane ka jingji de kalong ka bakirki minda namar kam badon por ba palat shua ka jingwan ba ar jongu Jesu kala jande ka por janga jingwan ba ar jongu Jesu ngide ban lom bala kre ban lom ki bala shajid ya roya utrai hallelujah hallelujah nangda ya kadau basau badengide balengide ben kala kabamut kalong kajingkala kabamut kapinro ya kajimpensle jong mensiam bakui jingkala kabamut kan pinro ya kajimpensle jong umensiam bakui jingsha jingit kapinro ya kajimpensle jong mensiam bakui habang ikiar na kaban bamdo kapinro ya kajimpensle jong mensiam bakuid habang asyashitam hakado nga namar banga yidia Jesu hangda kan roy ya kajimpensle jong mensiam bakuid so tu niem nga syajingit nga kane kadegas ngitoding ngam treban bam namar ba Jesu la shajingit baro shisngi halor ka dembana nakabinda jonga ngala pinde lang bat ka jing shashitom jongu Jesu pinyo jingkur kuniem yoneglam yo habang abudin yaw Jesu namar ba ulabu nuksaya ngadang yo pidang jingkurku nanda piong ngaku aban roy ha ka jimpensle henre bandem ko siru ngamla ban shajingit ru ngamla ban kindiana ka bam doru ngamla namar ladang kiar na ka bam kan papo ngamla shajingit te kumno kein ngin yo jingkurku kumno ngin roy ha ka jimpensle ngin sa kaju shikaju hadu banda poi shalung jingtep hadin ba poi jingtep kam mindoy banduai kadmanang im kamaya ka hok kadmanang im kamaya ka hok kumno ngin kamaya ka hok daka jing tray shitong Sautu ne kalam sautu. Nagadaga daw hagi kam jongi apostol hadin ka Pentecost habau Petrus bakoidu la yang ban yalab bon ki beriu kila jauh mat kikeli ngilekum no minda ngilong ginampap ngirung iko ban yopdiang ya kaju ka bor ka bang yoi happy ko Petrus ko apostol madu Petrus bakoidu la ang takela ka bamod to pedian ye ka baptisma piru pensa stang ban yalap kumba lemangi ya roya utrai ko himmen ko para Jesu omdon kam ye ki Kristen malumala Jesus doesn't require simply ordinary Christians. Jesus wants to fire Christians. Jesus don't come ye ki Kristen bashirhem hadu minda ha ka jingim jongi ngilong Kristen malumala no need of them unum jid ya kum gini ki Kristen tangi Kristen bashirhem tangi Kristen bakoloy banim nagabinda ukris tangi Kristen bakoloy ban shashitam tangi Kristen bakoloy baong namar ba Jesu la shashitam katne hakane ka ayom lend nga bakinga sem jonga ngirai bangin nom bamdo ngin hakajur baro saupus ngi jonga jimpen karahe
namar bangai palat yaw Jisu om ya ka do om ya ka bam hangta pensa stamban penroy ya ka jimpen slejo ngamen siam bakwid hangta pensa yo ya ka jinga ban kala ka bamud so tu ne kalam so tu kane ka de ka jinglong Kristan om de malumala Kristan nga karmen bay pilawan siya ne na marpidon hapo jombi kata ka ding bamme lese pikwa ban pinkalang ding shushu lada pikwa ban pinkalang kata ka jimpens le hapo jombi ko himmen ko para rai mintakas ni kadbang istang ya ka sngi balang berdepe ban late mass stang no ya ka jimpen kare jombi baro sau pusan sngi ong piki kun imeipa ngirai hakene ka ayom lent nginom bamdo ngin sa im malumala ngin sa im dakijur bad don bun ki briu keleng ka perte wat kalembam ruki im kim don jaru si peliang ban bam mangitengi pahu pahai ngin sa persyang hado menda ngimbat les sisinru ya kane ka jimpen kerejongi naga binda kalen henre minda usnem ngin sele namar ngi sautu kala jande ya ka por jonga jingwanu kris ngin pin gareno ime ipa pin sa yo i jingkala hakum kineki ingasem pin sa stamban yo i jingkala hakum kita ki ingasem kiba pin kare naga binda kalen kiba siyo yak naga dor naga binda kalen ngatikana pin sa wan ong hanga father mindaus nem ngilas yom marchi siya ya ka jinggar ko jong ubale haki ingasem jongi yaro yaw try hallelujah hallelujah pekapribya lagi kemajambi duway halakamen siyam kadbagi ban penkare nagabinda ka ayom land lemba ka ne ka Bible convention duway nado ka donod Jisu ngakwa ban kala ka bamod hado minda ha ka jingim janga ngadon bun ki jingduna bun sin nga sakut hapadeng linti nga dom nga bitar nga atnud nga tarais niu Henry Jisu nga raikut ban ino ya baro jait ki pop bat nga kuwa ban pelut yakin ki poreng kat bat me kumba mela sao sha jingit sao pos ngi hariken ja daka bakintait ya ka jimpen shoy jong uksoid aba melat tengan ngaru ngaraikut ban ino ya keke baro ka bapins nga ba ya ka dojanga ban du pinkamen ya ka men siyam janga karku yang Jisu nadu kanega sngi baka jingarai janga kalong ka ba seizo nagabinda ka burom jame amen.
Panamba lai spa lai punriu sumpayeng. Lai spa lai punriu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Dajingnya bakut badu lingdo utrai ngi aingu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Ngiyalum lang mentaringkat badu. Ngiyalum lang mentaringkat badu. Lembat ukipai Kristan barokia lum lang. Ngiyalum lang mentaringkat badu. Ngiyar wai lang mentaringkat badu. Ngiyar wai lang mentaringkat badu. Lembat ukipai benriu barokia wai lang. Ngiyar wai lang mentaringkat badu. Ngiyad wai lang mentaringkat badu. Ngiyad wai lang mentaringkat badu. Lembat ukilot kicho barokia wai lang. Ngiyad wai lang mentaringkat badu. Ngiter walang mentaringkat badu. Ngiter walang mentaringkat badu. Lembat ubarol kiriu ngel kiter wa cingknya. Ngiter walang mentaringkat badu. Haka kateng ukpa badokon badamensem bakot. Amen. Amen. Ka jinge jong trai jinge Jesus Christ bad ka jinge jong ublay lembat ka jinge selok jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ. Nadu menem step ngila yosngeu kasur ka jong utrai. Kabakot kabawer yang abade pi iwe pa iwe ban wan pai show ngilong kibrug batalot ngilong kibrug baduna lengba kiktin kibang ikren lengba kikam kibang ile ngila phetngai nautrai de nama takadaw ha kane ka klimat token sachisin ngi pai shautrai ngin penmap nakabanta baro Kipop kisang kilat kilet kibang ilale. Namar ngitip badai lengba tang kajing kela kabamut kajunga kajung pi. Tang kajing wan pai kajunga kajung pi shau ngila ban long kikon kibajanai jungu bangila ban yo pediang ya kita kajing kajing kerku ha kajing bamarwe jungi ha kaying kasem kajungi. Den mata kadaw ha kana kalimat token ngin kemit yala ka jong kaman sem bad ngin pen map nauturai na benta baro ke jingduna breu jongi kabrib yala ka jong ki kmat ki jong pi IT ya ke jingduna ke jong pi ya ki pop ki sang baro ki ba pilale onga kmaru trai kine trai ki pop ki jonga kine trai kilong ke jingduna ke junga kini ki bangalale ki bapen snusi yeme
Kiba pensusi ya ki henman ki para ki jonga. Penmab no trai. Nak banta kine ki jing duna ki jung pi. Baru trai klempep habau yo I ka danut ki jung pi. Yo I ka jing kloy ki jung pi ban kelak ka bamut. Klempep un map un saj ya ki jing mong baki pop kilawan ra ha ka jing im jong pi. Tekum ta ha ka ne klemat kum kadak ka jing pediang jungi bang ilong kinang pop to ken menta ngin pai shu da ka jing duwai ka jungi rengkat lang nga phla hau le badan bor baro badia pi ko hanen ko para bang le pop shibune da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala chonga da ki jing le pala chonga da ki jing le pala bakrau e chonga namar kata ngakarpat kamaria bakut kabaya sa katay soti ya kyangel batkir kut badia pi ko hanen ko para banduay na kabanta chunga how try lay chungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop chungi unyalam yengi sha kaching em bom jukut amen. Try to isen ku try to isen ku try to isen Duai sachisin ko hanmen ko para hak niklemat kabrep ki kemar ke jungpi bu ki kti ke jungpi ha kadanot ke jungpi wanra ya ke jung duai ki bakerpang ki bapidon kam ha ke jungem ke jungpi ke jung kwa ke jung trang ke jung angnot jong ke jung em bamarwe jungpi kumulong pa kum kalong kemi kum usamla ne kum kasamla ne kum ki hap ki baretคำตามแม่กิคณะสกูลกัดบาพิดังปันแคร์นักบันทาเก exam จุงพีคณะเมตริกไอทรียลาเดฮ์จิสุบัดกุมจูโรงิวันราคมารุจิสุยากินีกิจิงทุมูกิบาพิลาบุกระปังฮัลลอร์กระดวนกิบาพิลาทอฮากินกิกอดไอโบจิสุอุนปนุรลองไอโบจิสุวันรายาบารอกิจิงกวากิจิงทรังกิจิงอังนดจุงพีฮากยิงกะเซมกะจุงพีhak jung em bamarwe jung pi dakawai gasur token nginaiti yabaro gina ke jung dawai ke jungi dakaba ngi onglang haleluya haleluya
Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngi kerpat kotrai tori to sumar ya kaying kasem jeng me da kajing e bom ju kela bada kebasan ya teli tang ha kajing kermen ya kajing ai e beneng en ai jakari ya ka barabor hapo kajing ya da jeng me da trai jeng Jesus Christ kun jeng me ube embat basun sha rengkat bat me ha kajing ya long ka wei jong men sem bakut ublei Junom la Junom. Amen. Amen. Kajing puli naga kitab paningkong jong kisim kalenong kabakat ar kadukot ar pun riu haduk lai pu ar kat lai pu lai haduk lai pu sau hakitu kisngi ujero buam ula ong hala kadok nut menta kajing sensyar kan pai kala syakaying udabit lada uni upaj benriu ulait kiu benterwa jingkanya hakaying utrai ha Jerusalem ti kadok nut jong u une upaj benriu kan sapai piang syaukan rat jongki syau Rehoboam usim ke Juda kin penyap yang bat kin leit pai syau Rehoboam usim ke Juda kumta usim ulawat jengmut bat ula tau arteli ki kun masih bada kaksiar bat ula ong hakipaj ba pilalit kiu sya Jerusalem baro shikata hakmi ki blai jong pi ko Israel ki balawan yalam ye pi nari Egypt te ulabu ya uwei na Habethel bat ya uwei pat Hadan kani ka jingle kalalong kapop na ba ki briu ki lalet shauta ukon masi uba Habethel bat sya uwei pat uba hadu Hadan ulateiru kiduan hakijaka kenjang bat ulatung kilingdo ki bomdei nakajat kilebi nang tau ujero buam ulabu kawai kajing kawai niam hakasngi kabakat san jong ubnai ubapra kabakum kajing kawai niam kabahajuda bat ulaterwa jingkanya halor keduan kumni ulale Habethel da kabakanya hakikun masi ba ulatau bat ulabu Habethel ya kilingdo jongki cakak kenjang ba ulaseng hadin kani kajingja ujero buam syampai din satya na kilinti boman jong u hanrei ulanang yai thung lingdo na kabanta kijaka kenjang na pedeng kipaj ba kat ya kibakwa ulapan kentang banlong kilingdo na kabanta kijaka kenjang bat kani kalalong kapop ya kaying kasem ujero buam kat hadu ba enda pendap ya ka pat penjot ya ka thiau nasla perthai kaktin jong utrai kasam chispa rio ke number nyau spa khandai punyo nyau spa khandai punyo ngin rai ke antipan ke paningkong Trai bas pun bam ha jing le I jong u klem ku ai ngu yu trai bas pun bam ha jing I bom la ong shu ai ban ya thu jing le don bor pen I burom jong u sukiri bat le ya ka baba na mar
jingit ya la upat atrai ken mau yanga ai nguyu trai bas bun baba jing le i jong hu klam ku tuan atrai pen im yanga tu ai jing men jong mi bangan yo i jing roi kari burong upa jong mi ilale pop le samang kum bakit pagile men bahari i chep ki klet jing krau jing i jong mi ai ngu yu trai bas pun baba jing le i jong hu klam ku shen shen ki klet ki kam u trai klam snap jing sneng jong hu badari shap ki wakanga yu trai ki la tenju dur kun masih kisan bakau ki dem yunan sara ki bret yu trai bat la burong ki ngu yum rat bampla ai ngu yu trai bas bun baba jing le i jong hu klam ku dengan yang Alleluia, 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 Alleluia. Om tang daw kupu hiu breu im Henry de kaktien baro kabami nakashuntur ublay. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat biru. ka jing pule na ka gospel bakoy kat ko mo Marcos Kaburom hami putray. Hakito kisngi men ba upaj ba belin ulawan lang biang bat kim syam don ban bam u jisu ula khot shalade iala kisen ran bat ulong haki ngas ngaus ne yaw ne upaj ba namar kilaya don bat nga lalai sngi menta bat kim don ban bam balada ngan pha jingit yaki saying kin yap tersaw halenti namar don na kiba lawan na jungai te kisan ran jungu kilong hu mano bala ban psa ya kine ki breu daw kupu hang ne hari kenja ulakli yaki kanotli ki kupu pidan kila jubab henyo teli te ulah hukum ya ki paj ba ban syong hamadan bad ulashim ya ki henyo teli ki kupu bad enda ulah dep aingu ula kedia yaki badol ai halagisen ran ban sam ha upaid ba bad kila sam yaki ha upaid ba bad kila don bad ki kato kane kidokharet bad enda ula kerku yaki ula hukum ban sam yaki neru haki
kumta kila bam bat kila kedang bat kila khar kila khon lang khai ki batam nyeu sang pura baladon kumba 20,000 ngot ki breu teula phano yaki bat sisendon ula kiu hakaling bat kisan ran jong u bat ula lej shakatain dalmu natha ka gospel try Kajing ro ime ko Chris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ Ngilayas ngyo mene sapang kajing pusan kumno ngidei ban kelag bamut balay ngidon kam ban kelag bamut ngilayas ngyo bat pilayo jing hikai shibun ba ngaru menta khandiat ngan kren bat ngan pelu jing mod rengkat bat pi sapang kajing kelag bamut ha kajing em briu kajing ngabat kajing pi ngidon sibun ba ki appointment ki bangiong ngidon appointment bat ki doktor hakano kono kopor ki bangidon kam ngidon ki appointment bat ki bahe ki bakrau ki officer baro kine ki appointment ngila ban tho ha ki diary jungi ngila ban bu kopor bat ngitip hakano kopor hakano klimat ngi day bat ngila ban bu kine ki appointment Henry hakajung em Kristan kajung agajung pi don lagi appointment ki ba manga ma pi ngi tip ngi hab ban le yakini ki appointment Henry ngim tip lanu ngi la ban le ne ban yo mat yakini ki appointment kita ki dei kabanengkong kajung yap kadai ki appointment kabanengkong kabanga ma pi kumu Kristan ngi hab ban yo mat Hanrai ngim tip hakano kapor hakano ka klimat hakano ka sngi hakano ka kenta how knows nem Hanrai ngitip syai bangi habban yomat ya kana ka appointment ka bangi ong kabar pat kadai ka jingsha bishar kabut hadin jong ka jingyap kane ka jingsha bisharu ngimla ban light Mangama pi kumu Kristan kum ka Kristan ngi habban yai lengba kane kajing shabi sharu kumju. Den mata kedau ublei ha den kajing bishar kajing u un sapha yang abade pi kat kum kataka kahok kebangide banyo. Ngitip bakumu Kristan kum ka Kristan hadin kajing shabi shar kane ka appointment ka baar ka bangi habban yai lengba ngin sayo ye ka bainong. Ngin sayo ay kabainong ayu, kabainong, kababha, kabamud, kahimabneng, kabainong kabasniw, ladangilong kibrew, kibaim hakapop, ladangilong kibrew, kibam, kela kabamud, siya kadujok. Kaway pat kading penkot ngitip. Ngin pulay kandiat nakasiti jong Paulus siya ki Kristan hakorin. Kasiti bar jong Paulus syagi Kristan hakorin kalanong kebasan kadekot kebasupau ko angkum ne namar kajing em jong ibaro ensa penpau hakmat kakat bisaru kres manga mapi ngimla ban laid na kane kajing sya bisar hakmadu kres kenang ba manu breu unyo pediang ya kebainong kat kumba ulale hakamet ya kebabha ne kebasneu. Upaulos ukren syai ngimla ban yai light na ka ne ka jingsha bishar Henry ha ka ne ka jingsha bishar utrai un sai yang abade pi kebainong. Kebabha ne kebasneu. Kebabha kebasneu kebainong kasong katkum ha ka jingim bangala im mapi pila im. Ka jingim kebabha ne ka jingim kebasneu. Pinyo ya kabainong kababha, pinyo ya kabainong kabasneu. Dahil na mata kadaw ko hanmen ko para ban light na kane kabainong kabasneu utray ukhod yang nga ba dia pi ba ngi day ban kala kabamot.
ngakwa ban keli khmat jung pi ha kanai klimat ka e ka kubor ka baneng kong ka ba u Yohanes u yalap habau sedang ya ka kami yalap ka jung ka e ka kubor ka baneng kong ka ba Yohanes u yalap pilaban ong pitip ka e ka kubor ka baneng kong ka ba Yohanes baptis u yalap habau sedang ya ka kami yalap habau sedang ya ki mission ka jung mana betip to kelag bamod kebangiyo puli naka gospel jong Matius kalanong nong balai uwe badar hakito kisngi u Yohanes Baptis wan banyalap ha kari kenja baduong to kelag bamod namar kahima ublay kalajan to kelag bamod namar kahima ublay kalajan nang dapat kai ka kubor ka banengkong jong Jisu mauru hasta ka habau sedang ya ka kami lab jong kai ka kubor ka banengkong ka ba uai hanga badapi ya kene ngilap na ka gospel jong Matius biang o Matthew biang kalau nong ka basau dekot kanyo kai kita to kelak bemut to kelak bemut namar kahimau belai kalajan kane gadai ke jengkot jong Jisu yang abade pi habang ipe ja ka jengem jong apostol haden ka jengiap jong Jisu haden ka jengkiu jong Jisu haba kilayo pediang ya gabor jong men simbakut kane ka ju ka kubor ka ba kiyalap to kelak bemut namar kahima ublay kalajan to kelak bamut namar kahima ublay kalajan pe Yohanes Baptis habawan ban yalap usdang ban khot ya kibreu ya kipai ki jong ublay to kelak bamut ujisu usdang ya kam yalap ka jongu da ka ba khot da ka ba wer yang abade pi to kelak bamut ki apostol ro bad hadu meni menta baro gibreu ki basemti ya kakam jong ki apostol ki nong yalap ki lingdo ne kriuniam ne ki pai ki jong blei baro ko ki bayeng ha ka jaka yalap ki khot ya kana ka jo to kelak bamut katno kane ka jing kelak bamut kalong ka badan kam na ka banta jenga ba jengpi Piko aban em ne piko aban yap. Jawab. Piko aban em ne piko aban yap. Ko aban em. Lada piko aban em to kelak bamut. Lada piko aban em to kelak bamut. Piko aban yo kajing ik ne piko aban yo kajing isi. Kajing ik lada piko aban yo kajing ik to kelak bamut. Piko aban yo ka jingker khu jong belai ne piko aban yo ka jing tim jong belai jingker khu jong belai to kelak bamut ka jing don kam ka jing kong san jong ka jing kelak bamut keli yala de ma pi ki ba song hang ni ma pi ki ba yos ngeu ka sur ka jong trai ha to manga ma pi ngi don sisa na em kata kaman sem bong bangan kelak bamut na ki pop jonga ngan kelak bamut na ki kam sniu ki bangalale ngidon em kata kaman sim hoy klampep habang yos ngeu ya kasur kren jong ki nong yalap habang yos ngeu ba ki we ki pulei ktin ga jung blei ha ka to ka kleman ang klampep nga haban kelak bar ngan kelak bamut hanrei hadin kata pat jayu habang imi na kaying mene katoga jing kelak bamut jonga kalaja kanangut nanga banapi habangi le cakeket pla ngi don kata kaman sim banong masisya ngan kelak bamut ngat harai ba nakasispa 10% 10% namar ba habangi le pla ngim sem pla hok yaki pop jungi ngim sem malai lot yaki pop jungi habanga ngam sempla hok ki pop junga haka sakramen kam dei ka jing kelak bamut
Bon sin ha ngile ya kene kajing kelak bamut ngiong mangi kelak bamut tang najrong tang ban pendep tang ban peni ublei kwa bani i ya kato kajing le tendep junga ba jungpi ublei kwa bani i ya kato kajing arsap jong kajing kelak bamut ke junga ke jungpi upe ya kadanor ke jungpi ko hanmen ko para upe ya kadanor ke junga ke jungpi hado kano ken manga ngasnutu ba kajing le junga kilong kidai kipop hadu kano ken kajing le junga kapan thang yo blei hadu kano ken gitu kipop ki bangale ki khanglat ya kata kalenti ban lej sajan ublei bagi jing kerku bagi jing jong blei kenwan hiara ke jing em junga dei mata karau nengkong na sabe manga ma pingi haban snutu ba kai ke banga don ha ke jing mur ke jing perkhat kadai ke banga lapan susi yo blei kadai ke pop kai ke banga la kren lang bagi kten ke thlei ke junga lang bagi sentur ke junga kalpan susi yo blei kapan susi ya ke hemen ke para ngadai ban pediang nengkong yakini ya ke bangale lang baka keti ke junga lang baka kicat ke junga ki balapan susi yo blei ki pensusi ya ke hanman ke para ke junga ke de ki pop ngide ban pediang nengkong ya ki jingle jungi ladang ngim pediang nengkong ya ki bangile ngim la ban kela ke bamut ko hanman ko para kanu ko pop ko bapile ladai ka jingdi kiat ladai ka jingdi bu aj baper lane de ka pop klim lane de ka pop kren si ne kano ka pop ka bangile ngide ban pediang nengkong bagi to gi jingle jungi ki de ki pop bagi to gi bangile ki khanglat ya kata ka jing kerku ya kata ka jing snei jong blei ha ka jing em junga ladang pediang ya kato klempep ngala banong ba sisa manta ngala da pediang ya kini ngan lej saj ya ki ha ka sakramen ngan lej IT ya kini ki jingle junga ha ka sakramen bad kelempep habangi IT ya kini haka sakramen da kata ka jing pediang da kata ka jing khoj da kata ka jing kloy junga ban i ya ki kelempep kadai ka jing kela ke bamut ke basisa ke ba utrai ukwa ke ba utrai ukhot yang abadepi ko hanmen ko para dei mat takdau ha kene kasngi bad kham tame nadu kasngi balang menta khasau tarik mentau benai mentau senam ngi poi ha kapor len kadi kapor ke bamanga ma pingin kela ke bamut man ka klimat man ka minit man ka sngi ngidei ban kela ke bamut hadin ka jing kela ke bamut junga ba jung pi klempem ngi ha ba kapop hanre to ken ko hanmen ko para ngim sange ban kela ke bamut ngim sange ngim dei ban sange ban kela ke bamut man kapor man klimat ke bangi ha ba kapop ngin yang nak ketok kepop ngin kela ke bamut ngin i ya kita kepop jungi ngan ong halade ngan rai halade ngan i ya kena kepop junga ngan im ke jeng im ke babaha ko hanmen ko para ha kana ka mas ke bekhoj token ngin ya duai token ngin IT yo blei ngi haban kan mau ko hanmen ko para ha ka mas ke bekhoj uji suru kumju ule ha ka jeng im jungu ha kamit khawai u ai yala ka jong kamet berkasnam na kebanta junga jungpi hadin kajing khawai bakadu ujisu ushimti ya kajing le kajungu ha kayu khares ha lum kalbari upendapura ya kajing kenya ya ka kenya ka kriam ha kamit khawai khadu halum kalbari kabakhot kabawer yang abade pi we pai we ngiru ko hanmen ko para ha kamas ke bekhoj ngidei ban wanra ngidei ban IT yakine baro hau jisu bad ka jing IT ka junga ka jung pi ka jing wanra junga jung pi yakine baro kemaru jisu ngidei ban pendapura yaki halum kalbari ha kibade ki kam babaha ki bangile ha ka jing em baman lakas ngi jongi ki kam ki babaha ki bangile hadin kamas ke bekhoj om dei tang ha kamas ke bekhoj yan rai hadin kamas ke bekhoj kadai utau lum kalbari na ke banta junga jungpi ban pendap ya ki kam ki babaha ki bangila le ha kayu khares ha kamas ke bekhoj ko hanmen ko para token ngin ya duwai token ngin IT yalade how jisu ha kane kamas ke bekhoj berkum juru ha ke jung em baman lakas ngi jungi en yero ya Jesus Christ
Trong ngin pla yala ka jong ka jingej. Ngangai hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau. Barau Jesus Christ kun bamawai chungu utrai jungi ya walapun nau mansiem bakoj ya walakha na kamaria thai soti Ya wala benya po Pontius Pilatus, la sanar pnayu ulayap balatep yu, ulayash kibayap, hagasni kabalay lamipad na kibayap, ulagyu shabneng usyong shamon play pa dan baro, nang tawan paron bishari kibemet kibayap, ngangay haw masiyem bakod, hakabalang katrik bakod, hagajing slok kirikod, hagajing mapi kipopop, hagajing pat kado, badagajing kimbom jukod. Amen. Song Pai Shong. Ngin shim ka number Lais Pa and Rupusau. Lais Pa and Rupusau. Bapa ba i jong ni ai ngin long trong mi Diang jin ai bari trong mi ai ngin long trong mi Na jin ai bas bu trong mi Shim yu pu bangi terwa keliang mentah Diang kamu gadem mani Shu Jisu pen kelang Bapa ba i jongi ai ngin long jong mi Diang jing ai bari jong mi ai ngin long jong mi Na jing ai bahu bas bun Shim ya kawan bangi ai keliang mentah Yang kendra dan jing sngohun Syakas nampen kelang Bapa ba i jongi ai ngin long jong mi Diang jin ai bari jongi ai kin long jong mi Diang kin ran shi jao ka Daka jing tot priu jong mi kipa jong mi Da jing kle lang ba mayan yang itu penklang Bapa ba i jongi angin long jong mi Diang jin ai bari jongi ai kin long jong mi Tuduai ko para bagai jeng kenya jenga bat jeng pi kan long mapenyang huna kemadu bleu kepa badan bor baro Tu train pedeng cingnya ni kiti jong pi na kabenta ka cingiro ka burom ka kerteng jengu ka cing mentoy ngi bade ka balang bakhu jengu baro ka wei Ko try ko blei jengi me bolabu habas dang ba kine ki eki ba melatau kin shan boringi haga jeng tlot jengi to ai ngi kerpat bakin kelalong yang ngi menta
ka sakramen jong ka jing em bom jukut dau Kris utrai jongi Amen. Amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. to kan tiu yala ki donot Ngigin tiu ki siya utray. nang utrai ublay jongi Kasyong hok bat kaday. da shisha kalong kabasyong hok bat kabadai kadai ti jongi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bakuj ko blay badan bor bat bom jukut namar hameng im ngi khi bat ngi long bat kat bang ngi dang don ha kane kamet ngi yomat om tang yakabor jong ga jing suma sukher jong me man la kasngi Henry wat menta hiru ngi yomat lapa ya kanong muna jong ka jing em bom jukut namar da kabayop diang yakiso nang kong jong mensim da uba melapen mi par yo jisu nakibayap ngi kermen banyo banta shijunom ha gejumaya paskha bat kumta ngi pertajam ha gejinglen yam bakmen kat baringkat berbaro ki angel ngi pen bena ya gejingrwa ya ro ya me Bakut utray. Bakut ublay kipan. Bring bat bertay kidam. Dagaburom jong min. Torway ublay hosana. Kabor bat kaburom. Torway ublay hosana. Hosana Juno. Ya royu tabawan haga kerteng utrai. Breng bat bertay kidam. Dagaburom jong min. Torway ublay hosana. Kabor bat kaburong. Torway ublay hosana. Hosana Juno. da shisha melong bukhot kotrai katame jong ka jing khuj baro namar kata ngi kerpa dia me to pen khuj pen kentang ya kine ki jing turwa jongi da ka bapha yo mensim jong me kum kam cher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yo badala kaman snobha ula pediang ya kejeng syasutom ula shim yokpu pada kebaingu yame ula kedia yo pada ula ai hala kesenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kebenta jongpi Haka jukerkom enda lalaya bam ula shim yakukuri pada kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batamai batbom jukut ya kebaen penme na kebenta jongpi ban na kebenta kibabun na kebenta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait Katasin bangi bam yune upu Bat ngidi nakani kaku
เป็นบดากาจิงยับจงมีกูตรายตาดาดูเมนวา Namar kata ngi gibat pen menta ya kajing ya bat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk pu jong kajing em bat ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar mle nyeu ya ngi kibabit ban yang akma jung me bat ban sakri ya me da ke bas ngauret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamet bat kasna mokres ngi long kiba lapanya teli ka wei dau men sem bakoj Token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha ke jeng ik rengkat baru Francis ukpa baku jengi uwal bad marwen yu bishop jengi ka kenhon ke bishop bad baro ke lengdo token mau lemru ya ki henmen ki para shinrang bad kentai ki balayotia da ke bakermen ha ke jeng ni pat bad ya baro ke balaklat no ha ke jeng isnei jong me to pediang yaki sya ke jing syai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi kerpad yemi barengkat bad kamaria the sati bakuj ka kmi jong belai ujesa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bad baro kirikuj ki balapen sngu bahaya me pateng la pateng ngin long ki babit banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bad benginiro bad pendan burom yemi daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha kejing long ka wei jong men sem baku barok ka berombat kejing ro junom la junom Amen Kohan men ko para so chisen habang iduway ka na kejing duway ka bakures ulai kai ngi banduway token ngi wan ra ya ke jing tmo babha jungi kham tame bangin la ban long kita ki breu ki ba padiang ya ke jing le jungi bat bangin la ban kala ki ba mod na ki pop ki bangin le ha ki ne ki sngi ki bala deb bangin yo ya kita ke jing e ke jing kurku ha ke jing em jungi ba marwei pada ki ing ke sem jungi baro kok pa jungi Uba beneng kanong kabukod kakateng jong me kan wan ke hima jong me kan long kamon jong me ha ka kendo kumba beneng to ai ni menta ke jing bam jungi kabala kasi bato ma pingi kiringkang jungi kumbang irungi ma pikbles yingi parwat yalang ni sya ke jing penshoy henrei to pelat ingi na kabas niu to pen la jingi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro a ke jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ke sngi jungi khanang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bar ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dingap kemilanti ya ke jing kermen bakuj bar ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bo ka burom junom lal junom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi hanro ya ke jinge jong ka balang jong me bada ke jing sbun jong me to ai ha kai ke jing suk bad ke jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kandan barabor rangkat bat pi ringkat bat piru o ngini terwa ya kadak ke jing suk iwei ha iwei pat jing suk lang bron mi bakit no kipo kapertay tus yosen ayangi kukun lang bron mi bakit no kipo kapertay tus
ngâu sen ai ai nghi kun lang bro mi bakin akipo kapertai tu ai jing suk yangi Hak mi kun lang brod jong umlay, hak mi ubakin no ikipop jong kapertai. Suk yang ki bala shakhot, sha kane ka jing khawai jong ukun lang brod. Ko kan rat am shong hok taman rung po kaying na chunga, kan ray shong tang daktin kamen sim chunga kan sakia hi. Kamet bat kas namu Kris kan ribat kan yamingi sha ka jing em bom jikut. Amen. Number Arspa Arpo. Arspa Arpo. Ngamani yami baga yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga mi wan banch mo yanga namar mi ichisha ablay usim jonga baduken rat jonga ngamani yami bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga haduruk pumidon hadur kawan midon ublay ubri upura unong pelin jonga ngamani yami bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Jing tien jonga milong Jing shnain jonga milong Shajnai naming asir Shajnai naming anwir Ngamani yami bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga haba jing sniu kin ker ba jing pen shoy kin shur tukren mamingan shlur Tuda mamingan tu ngamani yami ban nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga haba jing yakan poy bor me jonga kintlor turap mamingan poy hajing subju nombor ngamani yami ban nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga mi wan banch mo yanga naman mi ichisha ablay usim jonga baruken ra jonga ngamani yami ban nga idyami
Giêsu cô blei trong nga Giêsu cô lok trong nga Jing mi ai naman jonga Bat ngam la kutray Klem da Hadu kasmi hadu namar jong mi naket kajing isne namar jong Las nang mila tese halor din pna Hikay shito bansha Yaran din pna banba Kadba Namar jong mi Tu ai donut ba me Namar jong mi Men simbas man yaine Kum ka jong mi Men simbang ju jai pde Bat lem jing le men le Kan le ba de ban le Namar jong mi Kat bangadon batlong Jing ai jong mi Ka im kaya kinlo Namar jong mi Lakmen badha shito
Jing im kan long juno Namar jong mi Jajar hagdanot ke jeng pi penpau ke jeng snungu penpau ke jeng ira penpau ke jeng kubelai ke jeng pi yo Jisu belawan rung dala ke jong kamet bat kasnam ke jeng u hagdanot ke jeng pi hag ke jeng im ke jeng pi ke jeng wan rung jeng Jisu kawan ra jeng kerku kawan ra jeng isnei kawan ra jeng e kawan ra jeng e jeng suk hag ke jeng im jeng pi ong hau Jisu ngadan kam tang ya me marwehi om kane ke perthei om ke jing snu jong kane ke perthei om ke jing subha jong kane ke perthei han re ngadan kam tang ya me man ke klemat haman ke por haman ke kenta haman ke sngi jing im ke jonga ngadan kam tang ya me ko Jisu IT la de ho Jisu balang ba ke jeng IT ke jeng pi u Jisu unang wan chu ban pan klan ye pi unang wan chu ban ai bore pi unang wan ban simti ye pi ke jeng don ke jeng Jisu ke jeng snu jeng kana ke perthei ke jeng dum jeng kana ke perthei kin sa her krat na ke jeng em ke jeng pi dong ni ya duai Koblei me balamon bangin yo benta ha wei ku bat ha ka wei ka kuri to ai hengi ngi kerpat bangin em ha kata kerukam ba enda la penlong yengi ka wei ha kris ngin sei so da ka jingkmen na ka benta ka jingpen em jong ka prathei dau kris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Ringkat berpiru. Ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badokun badomen sem bakoit amen tolai suk ij batsakriyo trai dakajing em babha jong pi Ngisngu yaw blay. Kanamba arspa nyopusan. Arspa nyopusan. Sung bahayang baro. Nu jonga kaya ruai kaya royutrai kamen sim jonga kashat men haublay jonga uken mau nangta jinglong rit kashakri jong Ben riu yanga kin yai khot kabala kerku krau bor ule gamba krau hashakri jong u kabakui kanlom kaketeng bat kanang jong Kamisnei ule hapateng lapateng menriu Yakitut kiba yai shepting yai buron yau Kaburam hau kpa bidhau khum hau mensiam bakut Kumba kalalong kabaw meningkong kumcut mentawat barabor junom la junom amen Kudono bukutamu Jisu Tois nayingi Kuangya bikiri khut baro Toduai na kabantay chungi Kumare ka kumi ka jing skolam Toduai na kabantay chungi Haka kundang pabrakum siam bakut amen Eni roh utrai Jisu Christ Junom la junom amen